Hynne ka sngi ka 21 tarik u Risaw 2020, ki dkhot ka Khasi Student Union jong ka South Khasi Hills ki la ap ha Sohra namar ba ki nongïalam ka All Bengali Youth and Students Organization ka thmu ban hiar sha Ichamati. Ki dkhot jong ka KSU South Khasi Hills ki la ap ha surok bah ha Sohra ryngkat ki placard ban pyrshah ka jingthmu jong ki nongïalam ka All Bengali Youth and Students Organization ban hiar sha Ichamati. Ki nongïalam ka KSU ki la ap naduh ka por 8 baje mynstep ryngkat ki placard kiba don ïa ki jingthoh pynrem bapher bapher, katkum ka kyrwoh ba la phah da i Ribok Diengdoh, President KSU South Khasi Hills. Mynta ka sngi ngi na ka liang ka KSU South Khasi Hills, ka dkhot jong ka jaitbynriew kaba dei na ka thaiñ Sohra bad Shella, ngi la long kiba la khreh. Wat la katta phim ïoh ïa ka permission ha kaba ïadei ki nongwei ki nongar ki wan poi wir ki wan poi hap ba phin wan sha kane ka thaiñ ka jong ngi, kumba phi la pynpaw ha ki social media bapher bapher ba phin hiar shapoh Ichamati. Ngi na ka liang ka seng ngi long kiba la khreh, ngi da ap kyrpang ruh ban ïatyngkhuh ha kano ka sngi. Te ka jingkyrpad na ka liang ka seng ba ïa ka sorkar ka lada ha kano kano ka por ka kum bakla ban ai ka permission, ngi na ka seng ngin ïeng rangbah lada ngi ïatyngkhuh ha kano kano ka por ba ka permission phi hap ban ïoh lyngba da ki syiem bad ki sardar kiba pher bapher. Namar ngi ngi burom ïa kine ki nongsynshar shnong kiba ki ju don ïa kata ka dorbar kaba ngi ong kata ka dorbar Blei. Bad lada phim ïoh ïa ka permission kaba biang na kine ki nongsynshar shnong kum ki syiem ki sardar kiba pher bapher, ngi na ka liang ka seng ngi la pynkhreh ïa ka jingïakhih bad ki Kharbangla baroh khoit kiba don ha kane ka thaiñ long kiba la ready ba phin mih lypa noh ba ïoh ïatyngkhuh ha kano kano ka por. Bad sa kawei ruh ka jingjia kaba jia hapoh ka 28 tarik ha u bnai ba ar hangtei hapoh Ichamati, kam dei ma ngi ki Khasi kiba sdang. Ngi leit ban pynlong ïa kata ka peace rally lane kata ka public meeting kaba khuid ba suba ban pynsngewthuh ïa ki paidbah halor ka jingpyntreikam ïa kata ka aiñ CAA. Hynrei ki don ki dkhar Bengali, ki lah ban dei ruh ki Kharbangla kiba wan poi wir wan poi hap, ki la nud ruh wat ban shim ïa ka mynsiem jong u para dkhot u jong ngi. Te hynrei ngi na ka liang ka seng ngi la ong lypa ba lada ki wan kiwei ki ar ki ban wan tuklar ïa kane ka thaiñ jong ngi, ngi la long kiba la khreh. Sa wan kham kloi noh namar ba ngi ngim la ap shuh ba lada phi kwah ban ïatyngkhuh ha kano ka por. Bad sa kawei ruh phi rah ïa ki khubor kiba hamsaia sha kiwei kiwei pat ki state, ki Kolkata, ki Delhi. Kane kaei kaei baroh ka dei ba phi shu kwah tang ban buh ïa lade ha ka safe side ne phin buh ïa lade ha kaei kaei ngim tip, tang ba ngi na ka liang ki dkhot jong ka jaitbynriew baroh khoit ngi long kiba la khreh. Bad sa wan kham kloi ngi la da ap kyrpang hi ïa kita kiei kiei baroh khoit bad kumjuh ki Bengali baroh khoit kiba don ha kane ka thaiñ. Sngewbha ban mih noh bad lada phim mih phi kwah ban ïatyngkhuh ngin sa ïa peit ha kano ka por.